UCM jong Khasi Hills Autonomous District Council uba Winston Tunilingdo ubadeiru MTC jong Nong Thamai constituency habakren chikla pathai kubor hadien balalap ya ka banjanai khalem ulong ba kumbalong hakini ki por ke balalet no ladalap ya ki khna bunsin hi kilap bet satang ya ka medium henry yakni ka kanti ka bamanta yakni ka khna kamshimla ja ka basneo ula airu ya ka jingkhuble ya ki nongkit kam jong ka shnong ki samla ki nong shong shnong jong ka ni ka shnong but na kiwi ki jaka ki bala shimkhya ban yami patba ban penlong ya kani ka jingyawan marsen tip ikani ka jingja ula ongru bu unse kren be kinong kit kam jo kashnong ban pen khlan shu shu ik jingper king knang mante lakam yakum kini ki jingja haman la kapor ula kenturu ikinong shong shnong ya ki kimi ki pa ba kinlong ki ba adakar da ka basneng bat kraw ya la ki chong ki khon manden hi kini jingja kala ja tampade smongu shikade e play namar ba long lai gidi jingja ki bala arti ki kes pono ra mo kam shem shu ya longga mesin jong ki khulung beja mo longga la shidu e ande ha kani kinti ka mamanta pade ngai ngo yo play pre namar ba ini na ba nang ni po umpling ila wan phai suk shiliye ai ku play ru khamtam e ki no pnya chnong dong ba chnong se krishnong ba paro khamtam e ki pai ba amar ba masinte pa la ja kani jingja menin ila ya wan angni ha mo ka yin sa jong ni ba la mobilize ya kata la jing wat keleng bangai ku play khamtam e ya paro ki dong ba chnong sikili thai paro amar ku ba kitep hi menit masin tep ba kala ja kani ki dong ba chnong ki nong song chnong ki la ya mobilize ya kata ka jing wat jong i kamdon chu muno muno busong thai ni kani ka pli sha kata ka jing ka mesin be jing teli lang ka jong i bat ka mesin be jing song khia le ekran ai bat bahiyang kalong kumong tai dan tu idon hayen manta i biang in dalile i dang don hapen ka shop lesi ngayo ban kren ni pa bahiyang basem manta ki haban le ban for police station that I report yang ka jing hajar katung ke jingong ke jongki ke bila yami mentan la electric police station in the long paria namar ba lesi ko mo mentan lesi dang dan hapring ka shop lesi jing kendet rumo but bahin basem hidan ayo kan mi pa ni twi jung shu ai ngo ben kaslong nokta namar ba kumbak la tetni menit apapun kepada Asyam ini nadu ke medical kini kita yang lantai betul betul di kamdan ini keba funga bani keba songsi ini ayo si kata lain buat kamdan mau ngomong mana di pajak ba nong song di bala shimsha shisha akan alur kini ke jinja ini nak menit tak adu indah wan pasili jinja benar komplek itu kata tengam lapat yo ka details namar bamantan ngamut ban kren ki hak ban no sport police station kena sia kini kindiat sini sa dan sayo ban tip ya ka ke ba kerja sisa di sakweru jingketu ke jonga kalomba ni kisnong khamtam e kini ba marjan no kompling kanong ra ban kiwi-kiwi ba ni ai publish ka dei kirong ba snong butla kitya adu beja tu jinja ki hep baret pro arnot bat adu menen ru mi sha ba nongkit kam snong la wan chakmat la len yeladi bat la ai ka tiga yang tiga man jong ki kuno ban yo kan te la kam barangit scam ru nang ni chakmat ini yo ban shong lang bat baro ki nongkit kam snong kuno bang ini yo ban ya kliu jumut ban ya te la kam ni jing sniu ko ba ja na ko ko por kam tam e sigini ki chaka ki dong ki matati kumba kitip hi nga nut ban ong bang ni kum kinong song snong ya ban long tiba pikir tiba adkat mo kamram kikmi kikpa kadang kham khia shishu manta di nakalian junga kumu CM kum MDC jong kadang thumai ru na banjur ya kikmi kikpa ba kinong adkar mo kini ya kini sneng nya krawi kikun kikti jong but ngasu thu ui kamre ka kam ka besok andai akum kani ka por ka pamenta ka pangya kendu begini gijinge dai sam ni pa bahaya ni bahasa banyo bante na kam ni kam di muslim nang ni syahmat ya investigation te hakor hakum kani ka por tak kadang ya investigation tengah ngam la ban ong ai amar ai ya ka ain bakan le ka bakan ka don kam ban le